Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Weng uhe Pulit officer jong kanong ba Delhi ubali ba Thap ya Weng ka Kynthei no ya khi ha kapor ba ka cockroach Jantar party kaya pat ba sa parliament la Weng no nagajaka ya khi ha Jantar Mantar. Usandip Lamba, Additional Deputy Commissioner of Police, North East District, ule thu ba Thap ya ka Weng kanong ya khi Kynthei ha ka arpau trik mata ubnai ha kapor badaki hajar ngut kinong kershan jong ka CJP Kirelum Jantar Mantar nakabenta kacinya pat ba calo sansat bandawa ban ino akam yu menteri katnat deputi jong sarkar pedeng udhan mendra pradhan UMP berim ka Trinamool Congress u saket gukhale ulaong ba ula ujor ru Shaki Pulit persha ya ulamba hanin kasngi ha Delhi High Court kajubab jong ka sarkar ki dor khas halor ka jing thombor jong ki Pulit kalong ba omsham nadan manu balit Shaki Pulit ban ujor kumtam ta kasngi ngala ujor Shaki Pulit ulaong ha ka ex menta ka step lakdo ka kerteng jong ulamba ha jing bishar ha Delhi High Court ha kasngi balang halor ka jing keno balapran kam bor palat persha igino yakhi CJP loi ba DCP ba kham he usandip lamba uthap ya ka Kynthei ka ba khlam lei ei ngala ban pen I ka durkhi mentahi tungin omtiang banjer keteng ki runar jongi ki badan aga uniform haba ki dei hok banjer keteng dei ban khot yu hamni bad dei ban pan yu ban kit khli long unong ya saj ain barang ba u gopal nanan jong unong bishar rang ba u DK upadhaya bad unong bishar tejas karya ulong ba om sham penan kam ki jingkan shat ka bahap bandong ka sin jam ka baningkong e ban pen pra ki pat ba Bat haga jaka kata lasiat yakil air pensat khmat shakino yakhi kakashari kalpenmi ekajing penbena halor ki PIL jongu Umesh Kumar baru Anshul Kumar Shaki Pulit ka sarkar pedeng bar ka National Human Rights Commission bat kala aipor South Yo ki bor badai pet ban Thap ki counter affidavit jongki kala betharu ki bor penyat ban penek pensa ya baro ki jing tho ki bedei ha bedei ba ki jing le jongki Pulit kenthop ki dor bala shim daki CCTV bar kino ki dor bala ring dor